Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Ka aktris bat ke MP jong ke BJP ke Kangana Ranaut kala kentaj igi jinggenthok bala sapriang bha hakilap thai khubor da ka bakenno bakalal ong bakan shongkurim bat Rahul Gandhi unong yalam jang seng kongres da upanya sok bat ke BJP da ka baong bakite ki khubor ki long ki babaklalut bat ki bayalam bakla habashimi ki khubor jong ka na ka Instagram ha ka sinengkong ka Ranaut kala kentaj jur ki jingthok bala sapriang bat kala khot ki kum ki khubor lamler kalkan thok ru ya ka jing sapreng jang ki jing thok ki bamla ban pen shisha da ka baong bakum kini ki jing kren ki jupen dan kam ban thmu ki kin thei ka san par thei ka jing ken no ka bala pau nam bha kala sapreng bha ki lap thai khubor ka bapen i bakara not kala kren ya ka te ka jing kren ha ka por ba ya kren henrai dan ka telong khubor ka bala ban nge ka jing ya kren ni ka video bala pen shisha ka Kyrshan ni ka jing ong ka jing stang jang ka te ka jing ken no kampat syai bahan rei kala yo ya ka jing Kyrshan state ha ka online kabala penmi ya ka jing ya kren bat ki jing kan tho sanyi masima kadba ki don ki nong pendan kam iba khen ya ka kum ka jing kren kai ki wai pat ki bo jing kli kum no kum kini ki jing kan no ki saphriang klem da pen shisha kani kam de ka sin ka baneng kong bakar Ranaut ka sha penyadai bat ki nong kan tho halot Rahul Gandhi haki khep ki ba khamen shwa kala kan tho ki jing kren jong u hakador bar thau an bat ki khubor sanyi masima hakababun sin kala pen mi ki jinggen tho ki bajur na kin nong Kyrshan bakin nong persya online